Dang shen uwei Samla belatip keteng kom u New Birth di Samla. Ula doe ya kejing im hadien bola hab ha kawai ketliu lani kanala kaba don harod ke Surakba ke padang shna na daina dubi shaduru gre kata ke National Highway 127 ha North Garo Hills. Kibor badai peit kin ong bai bakani ke dik accident ha kabau New Samla ubanya ya ka arshaka ula lek no shaka te ketliu. Henry ki paidbah ki babon ki labu Jingkhlad. Kaei ka pelong yaw New Samla ban let shaka te ketliu. Hato kwah ban let stan. Hato labuan. Kat kom ki kubor blayo lum. Kilay thuo ba utayo Samla ula bakla kun. Ba nakadaw ka jingbam don jingker. Wala ki contractors ki tip baka don jingma haka te jaka. Ula let habet haka te ketliu kum pen up shrip. Kani kala ja hakamit jong ka up south trip clawing kot mintau snap. Hoi, New Samla o klem pong helmet. Bat ngimla ban pen kesan ya ke jing bakla ke jong u ha ke te kaliam. Henry ban chu ken no bet ya ke jing bakla ke jong u ngam soya ha. Ki surok kim dei kilenti ya jong kiriu shimet. Henry ki dei jong paidbah. Bat banya da ya paidbah na ka nu ke jing mensau ke bala manja ha ki surok ba ke dei ke jing kli jong baro. Bat ha ke jo ke poru da ja ki accident ke jing ke no Kadei ban let shabaro. Ketika jingja ke penken mau yang ni ba kumba ke development lani ka roi kapal klem ki kendon ai jingya da ki kelalong ki nong bam riew bajar-jar lani kita ki silent killer ngila do ya ke mensi bakordor namar ke jing ha ketika tliu henry namar bakarukom long ke system ke jong nihi ke ba pai khmat shakilat ya da tang hadin ba dep ja ki accident. Kajing pam care kan ro hasilenter ke Surakba, kajing bambu ya ki signboards, kajing bam tap ya bat pendap ya ki tli ki ar ha Surak, kajing bam draw line rong li ya ki speed breakers uba red ne uba he, kajing bam shai ki Surak bat ki lenti ki singkin ki bo jingma ya ki nong let nyawan. Kumban shwai nuksa, non shibon tali ki speed breakers ha ka nong ba shalong ki bami perthai tang ha po shimit. Klem da pentip paidbah, but klem da road rong le, ne but itu eki. Hato kani kam de ka jing le kam tang dep ani ka jing bam kan snap ya ki paidbah, ya ka road safety, kam tam na ka banta ki tu ka banya arshaka. Kila don shibun tali jing ja ka nong ba shalong ba ki arshaka, kila kelon, kila or, kila mensaw, tang namar ki speed breakers. It is no longer an accident. Kumba ki ong, it is a negligence in plain sight. Kani kam de ka sin ka bani kong ka ba ngala dep ban ra ya kani ka mat. Bun snamen shwaru ngala dep ban kren halor kani ka jo ka mat ling ba ki lat pathai ko bor but ngala dep ban pen sngoru ya ki bor ba dai pet halor ka jingma ki ba ki kini ki jing sting da ka thnat PWD but ka thnat pylleit ki bo jingma na ka ban taw pai ba. Shipor la trikam henry tang shipor. It's back to square one. Kat no siang ha ban ra kani ka mat. Ngidawa ya ki smart cities, modern highways, but ki world-class infrastructure. Henry ngiklet no ya ka bynta ka bakongsan, kata ka safety. Karoi ka par ka bapinyak brio kamde karoi ka par. Kadei ka jing peit lendet ka bakup ya ka dur jong ka jingkyrsiew shaprang jong ka ri. Ni sngothu babo na ki accident ki baja ha ki Surak ba ki jongi ki dei hi na ka jing bam long adakar. Ka jing ya stet kajing ya di ya bama ka por banyak kali bat kum tateter dan kaman wanra ya kajing kelah ka rukom perkat jongki lani kata ka behavioral change namar ba kini kimbo jing ma tangi la di shimet henry ya ki wei rukum jo ba ya kum kini ki reckless drivers ka an ka dan kam ban le da ka bating ki dan kam ban mad ya ka jing penchitom ka bajur ling ba ka an bat manu ban pentri kam ya kani ka an kidei ki law enforcing agencies kata ki pylleit. Henry lad ngo na ki kat tu kat nitli ki jaka ki ba ka jing pahara ka long man la ka por bo na ki districts ha ka jela ka ba ju don ka checking la ni ka jing penchitom bala jule ya ki checking tang hadin bla dep ja kata ka jing ja accident ba kom ta teter ka bagi called a reactive enforcement of the law. Dang ha kini gisngi kalami ka wei ka kupor ka ba pin perkat arsin yang shwa ba nganya ka li Surak ba. Kata Kadei ka jingbun jongki road accident cases ha ka jela meklaya. Kabala tam wat ya ka national average ru.
Hato kani kampen par yang kriat ya pi. Hapdeng usnem arajar arpuwei bat arajar pusan kameglaya ke saki ya ke jingdo no ya sanspa arp kondai ki mensim brio na kadau ke jingnya klemakor ba ke jingnya ha ke jingsho kau yang. Ke jing kmi benya ya ke jing pentri kam ya ke kendon an kam dei ban internet bat idon bor tang ha ke file. Hindre ke di mentri kam ru ha madan. Ke Jingkhlad no jong unejuba di Samla kam dei ban long tang kum Kaei na ki jing kane ki jing dia bala tap lup ha ki police record na ni ki rinsan Jingkhlad pathai kubor. Kadei ban long ke Jingkyrsiew thia. Namar ba lada kanong ba bat ki shnong ki thau kim don ya ki signboard ki papaka bat lada ki surok ba kim don ni ki jing care kan ro bat ki speed breakers kim don ni ki jing roi tak ki nong let nong wan ki la don lupa ha ke jing ma. Tong ngi long ki pa pikir habanginya kali ha surok ba. Bakum joru nagabanta ki bawa badai pen. Tokin long ki ba pet ngor. Tokin pentre kam hok. Ya ke ke bela pensyen haki. Tidak da pi ki paidbah pi snowdon mat nong halor gani kamat ka ba ban keren menta. Pila ban ai ki jingmut ki jong pi ha to comment section ha bo wat klen ban like share ban subscribe ya gani ke channel ki jongi nagabanta ki wei pat ki kubor. Kublay pi baron.